atrai yang ameda bun kising ki bakerhu kitab ban bam yang sharum shaneng shavang ayat paman u abanta laki ti mekner yang abangan lain na kita ongas ngokela ba medang ikum yang kiksang ti mekner me ong kun tuan shanga ngam dei hop shuban dang khot u khon jong me ngam dei hop shuban dang khot u khon jong me namar ngapen snow sia ka dono jong me penban me dang khon penban me dang i jingai e jong me ka pelayanga habang awat kikmat jong me pertai ka banyanga ka ong unang pop bakraw wala long kum kim raw kisur batrim balai phau jai saitanuan berngem penban atrayanga me khot me klem wan ban penrem ongas ngokela ba medang ikum yanga kiksang ti me kner me ong kun tuan shanga unang aplang brad sisa melong yanga sisa melong yanga mem ju thai ban wat wala danga sakma penban medang khon penban medang i jing ai e jong me ka pen im yanga jing snu ha baharu kom ablai ngala persyang han rai ngas no thu yanga kem don jing mat jing bang ngatlon ngaswai kat sha ba phai bun dang ki jing khuslai day hang ne kin ngas ngotu wana me ngala jingai ngatlon ngaswai kat sha ba phai bun dang ki jing khuslai day hang ne kin ngas ngotu wana me ngala jingai try kan rat to map yang ngan phai menta try kan rat to map yang ngan phai menta ngala priang yu khun jong me blasa